Blei pi baro ki paralok parajor ki parabenget ki bepet yang ni program ke Jongi hagani klip mat ngakwa ban ai Blei pi baro senam temai besuk bat nga kemen shisha bingila poi show senam temai bat bingila ban yasam bat pi ya ketin ke Blei bat kani ke lendong Sabbath school ke bangin ya peliu jengmut hagani ke por kolong ke ba snow tenat shisha ke bada ai mensim akapor mga puli ya ka ngala ben yu iba Blei ukren shisha yangi haki rukam ki bapher baga Jingieit ke Jong Blei kalong kabada jeliu shisha yangi ki benriu ki ba u latau de shwa bengin sedang ya kani ke jing ya kren ke Jongi ngakwa bangin pendam ya laki kli ke Jongi bengin duai ban an kerpat ya i ba banshan ben sengopha ban duai tôi pendem klik sejun duai ku kapa jom neng kena klimat ko try pan bor na me pan pan ke jing jung me jing pan su thu jung me ko try ngi we barok ke bagi nang ya sam kran ke bor ketin jung me kum jur ko try ngi barok ke be usngel ko bor ketin jung me ku me ko try ai ke bor jing su thu jing pang ke jung me ko try ba long ke jing stuk man su thu bi ban sai ki nut ke jung ni mar kini borok ko try ngi pan bor na me jisu nu pun im mentar tabun skuru amen amen kubresh bon ba banshan de shwa bengin ya kren sepang aktin Jong Blei ngakwa ban pin itu epi ki parlok ki badan bat ngahang ni syaka liang ke kamon ke jonga iba banshan syaka liang ke kamon jeng ba banshan iba minot tinga ngotenat ba kini arngut ki don lang bat ngahang ni klipmat bengin ya peliu jengmut ya ktin ke Jong Blei kam tam mi ke Sabbath school ndong ke jongi ke pamenta tinga kwa ban ya syapran ban ngin pet ya record spelling that ya gani lashim na yonis kalau nang kebakat sau kadekot kebat pulai ko ongkum ni ujisu ulayato bat ula ong hau lada unoru uit yanga un sumar gektin ke jonga teuta ukpa jonga un it ya u bat ngin ya wan hau bat ngin ya sa lang bat u ang ni ujisu ukren chapang ke Jingieit ba uno be it ujisu un sumar gektin ke jong u te pila ben i hang ni ba kat kum gajing batai kani ga Sabbath school ka kran chapang kata ka agape ka kran chapang kata ka pilio bat kiwe de da hakapor mga puli kani ke ndong nga i ba bon gijing batai ki wan haki rukom ki bapher don ki ba ong ba ka Jingieit kalong ka basiliang don ki ong ka Jingieit kalong tang ban chiyo pediang don ki baong ba ka Jingieit kalong ka latlut pura henry kat bangarang ya saprang man puli nga iba kaktin ka Jong Blei hi ka pen iba ka Jingieit ka Jong Blei ka de ka bajiliw bat ka Jingieit ka Jong Blei kam don jing tho ka Jingieit ka Jong Blei kalong ka bajiliw bat ka basyong niya bat kam don ka jing penya per ya ubriw ya uno briw u Blei u it nama bu it yangi ula tau yang ngi daga Jingieit om daga Jingbitar te ngi ki breng in dapet ngi ong obo Blei u siliang ha jing shisha u Blei dei utau basiliang kamat u Blei u ya baro u briu kam tami kitab ula tau rikti la jong te kam don ga jing ya per larangi ya tainia kum ki breu nginum la ben ong ba o Blei bo pet siliang kamat ne u siliang kamat re u Blei u yangi kumjo don jing tho te ngin ya chaprang chagasi bening kong ka Jingieit bam jukut ke Jong Blei lara pi pet hau yonis lai ke lenong balai kat kot ba khan riu ko ong ba na ba u Blei u kata katai ka perthei kat ba la ai tino ya lau khun bala khamar we ba u banget ha uru un om jot henry un yo ka Jingieit bam jukut te kumlo ken ngin ong ba u Blei u ba siliang kamat u Blei u ya baro kad hadu bon pa ya la u jong kun ban wan sa bat ni ban shong ban sa bat ni hadu ban yap na menta ka pop ka jongi tingi la ben i ka Jingieit ka bejeliu Jong Blei larangi pai sheki sam ka lenong ka balai pulai ka khot ka basan ka ongkum ni u ya ka hok bat ya ka Jingbishar ka kendau ka dap daga jingle isen utrai pila ben i hang ni ba wat ngi ki breu ki bala pop o ka jingle pop ko jongi ngim la su ban ong Blei la su ban yuma
Hatu unda dei ublei ubabitar. Bar ublei ubam chu ki briu bula tau. Unjin lapen jot ki. Unjin lapen yap. Ndeng i hang ni ka jingieit ku ublei kalong bejeli si syahadu pa udang ya sya. Hapreng gini ki jingle ki jongi kum kinong pop. Shimla tau hendrei udang yai it. Wat ya kita ki bela kentaj no ya uru ublei udang it. Dengi kum para briu bon sen ki briu ki bela kentaj yangi ngile emno. Ngim jupet hi tangka khamat. Ngim pechu. Hendrei ublei umdei utau ublei bakum ta. Hendrei it ya uwei pa uwei ka wei pa uwei ka briu. Daga jing it blei ke jong But about it ublei jupen boru. Ublei kunam ong hap it yam yang nama mga it yapi ublei jupen bor. Ai kata jing like lut. Kata jingieit. Pikloi na emben it yo Hendrei utrai le bor ni pin bor ya ka jingieit jong hakanu ne yo no briu. Ki briu ki long ki belait lut pan pediang ne kentaj ya ka jingieit. Pila benye iba haki por ba ujisu udang dan hang ni ka perthei. Ki sadusis ki pharisis. Giri arsap. Hatu ublei kentaj no ya ki. Kidon ki por ki jing hitu kana bu ulet ban bam bat ki. Ulet ya selok lang bat ki. Wala da ki kentaj ya Pindapai hau Jeremiah kalenong ka balai puwei ka balai ko ong upin pena ki briu jong Shisha ngala it ya pa daga jing it bom jukut. Namar kata ka daw ka jing le it ngala kring ya pa. Hajing shisha ublei kring shisha yangi. Banwan sya Hendai ka deka jingieit ke jongi. Ban pediang ya ka jingieit ke jong Te bon sen ngi ha ka Bible ki bon ki jing tu khana kumnu ba ka jingieit ke jong blei kam jakut. Ublei ulong ubait. Kata ka jingieit ke jong kalong ka bom jukut. Ngim la bantau ya ka jingieit jong ublei. Ya ka jingieit jongi ki bring la bantau. Hendai ya ublei ngim la bantau. Kalong ka be ngi ban su thu balei ublei uda chi ngi. Wat hapdeng kani ka perthei ka bapop. Briu kila le sang kila le kila iben kila penjat ya ka hendai ublei bon sen udang. Yai pensa pinapet bahaya ka nuksa ispang ka jing tu khana ispang ka Sodom bat Gomora ublei udang chi syahadu ka klip mat ka ba khaddu. Ti ngim la si saben berkat kumno bengin sungtu ya ka jingieit ka bejeliu ka jong ublei yangi ki benriu. Wat hapdeng ka jingle bam sut nyo jongi ya Tingin ne siya kasi ka baar mga kwa i ba banshan ban pin ngau ba ban pin syayangi ka jingieit ka ba Iateh Jutang. Kata ka jingieit ka ba Iateh Jutang. To kumlai sibun ya ki kene ka jingkeli kita jingieit ka ba Iateh Jutang habang ipet ya kene ka singi ka baar. Ka singi ka baar ka jingieit ka ba Iateh Jutang. Te ka Bible ka ringdor ya kene ka jingieit haki babun ki benta. Ka jingieit ublei bat ngi ka jingieit ka long ying long sem. Ka jingieit ka ba dei sepang ka kur ka jait. Ka jingieit ka ba dei bat Shilok haying hasem ka jingieit ka ba dei bat ka kimi ki pa bagi khun mat kum ta ter don sibun ba ka jingieit hendrai ka jingieit ka ba Iateh Jutang. Te hang ne lapenon kam kerpang ya kane ka jingieit ba Iateh Jutang jong ublei mat ki briu ya ka ba Iateh Jutang. Te ka jingkeli parang ne la dai don kata ka jingieit ba Iateh Jutang te kino kita ki briu ki ba Iateh Jutang ya ta ka jingieit kum kino kita ki briu. Da kita ki briu kidai kita ki briu ki bala tip ka jing shisha mat ki bangai ki ublei ba tip ki ublei kidai kita ki briu ki bala Iateh Jutang kata ka jingieit ki jong ublei. Tinalor kata apa langi pet habai dai kena ka jingieit ba kena jingieit ba Iateh Jutang te pat ka jingya per ba kena ka jingieit ba kena ka jingieit ki ba Iateh Jutang. Te ka jingieit kalong kumne ada ki briu kim bat scam mi ya kular ka jong ublei umdom don uta uput na benta jongki hendrai ka jingieit ba Iateh Jutang ka don ka bala Iateh Jutang bat ki briu ka don la uput. Te balai pat ka don kane ka uput jong kane ka jingieit. Magili mo balai ba kata ka jingieit jong ublei ka haban don uta uput. Kata ka jingieit ba ka jong ublei. Kata ka jing krau jong ublei ka jingieit jong ublei yangi hadu kata hendrai udon ta uput. Te ngi baro ngi laban suthu ya kane. Bala da ka jingieit jong ublei kanam don uput. Wat ubuman ru ula dei ban yok ka jing penim
baru ki breu balong hakano kono kurkom ha perthai ba penya breu ki balai lai pojat ki yo kata ka jing im den mar kata ka dau ka jing it ka don la uput jong kitu ki breu ki balatip ki jingisha mat ki balatip ya ublai hendai nolor kataru ublai udah hadu kata-kata hadu ba ulah IT lah de ban kular lah de ban niap nam ta jongi uwan hakan ka perthai kum ka jing snoret uri usim jong hisim usim jong ek baro hendai kum uta usim uwan haka perthai ka bapop uwan kum ubreu bapok umwan kum uri khrau pendrit lah de den kata jing ik ke jong ublai yangi te hangi de ban pen i ya kata ka jing ik ke jong ublai uno pen bor ngi hendai ngi ban don kata ka jing so thu bakat ka jing long pop ka jungi bangim don dor ngi long tang ki jaklia hendai ublai wan sim yangi bar pun khoj yangi de ban so thu ya kata ka bor ngi jing ik ba jong ublai yangi hadu karno bu yangi hendai ngi de ban pen phai kata ka jing ik jongi so ublai ngi de ban so thu ya kata ka de ka ban kong ka jing ik ba te jutang jongi bat ublai to ku blish bon ba ban shan nam tak ro jing pen shai jong pi ngakwa ban kin diat sakin diat pat ya ka jo ka kamat tang ba kata ka jing it ya te jutang ka jong blei ru ka pen i ka jing le es bon jong blei yengi ki brio namar balai kalong kumba ka jing ya dei jongi pat ka jing ai jongi mar keliang ladangi e chi shai blei ngi ai kalong be siu kumba ya siu dor ki nginda thiet jing thiet em ti kata ka jing e ka jong blei ru ka don ka kadau shipang ka jing le es bon badap da jing e lada pi don ka jing e pi le es bon lada pim don ka jing e pinum le es bon you know te ublei upen i ya kata ka jing le es bon ka jong uru kat kum ka jing batai hang ni bat ha ka jo ka poru ka don ka jing isin ai ha ba ublei u e yengi ru u isin ai bon sin ublei u isin ai yo ngi hap kita ki jing e ki benginum la asuk ban kle ya kle ublei dang isin ai yengi te kan nong rim ka ba ngila ban i hang ni ba ka jing e ka jong ublei kalong ka bajileu hadu kata-kata bangi ki breu nginum la ban tho pi tho makana da ka skill ne pi tho makana da umitar pinum la ban kot ya kata ka jing e ka ba ublei ula the nam ta jongi te nga kwa ban dei ka sngi ka balai ba ka kran chapang ka jing ya dei ba don kendon te nga kwa ba i ba minat ban sngu ba ban pin sha yengi ka ni ke kata ka jing ya dei ka ba don kendon ke kita ki kendon hang ni ko Blei shibon ya kane ga jingli haga si ka balai nyu iya kata ga jing it ka badon ki kendon ha yu Blei ula khot ya ni baro iwe pe iwe ban wan shu kumba nyu i to ga parshi ha mathios arfu arglong pang ga jing khot sha kata ga jing khawai sham kurem te dan tang khendiat ki ba ajit ya kata ga jing khot ki ba response ki ba jubab ya ga jing khot ka jung Blei ki ba priang te nyu iru ujisu ya keren bat uwene ki rusaj anjong kanem jiu hamathios arpo ar lai punyo hodo lai po hado saupeu ni syam ba ujisu pen kan mau yu uba habo kulis pang ta ka hukum ka pakhrau don ka hukum hamolong kene banangkong ka jing i ha ka ba ka jing ya dai jing bat ublei ba ka jing ya dai jing parabriu ha malong kene ba ar ka ba kata ka dei ke balas din haki ar tli kita ki hukum jong ka jing ik jongi ka banangkong ya Blei ka ba ar parabriu te kadon ke kendon ke ba nalor kene ke ba ublei ula ik yangi da ka ba u ik yangi kumbang ila pule kal nong ka banangkong ya ka jing kren jong Blei ya ki kon Israel kitu ki spauja ki kon Israel haka nong ba Samaria uangan ik yapi te nalor kata ka jing ik jong u te kadon ka kendon lada ngimbut ngim sumar ya ka ka ba ublei upwa ini ban le kata ka jing it kadon la ka kendon kadon la uput ba ngim la ban shu ban pen khen ya kata ka jing ya dei jingi bat ublei da ka bangi le ngi im kat bamon kum ki kristan khamtam la ngi pek ya ka jing dia ka ka bla dia kini ki spauja ki kon Israel hakal nong ka ba khandai u hosia khatsan gerkot ka itu ingi hangni banamar ka jingle baman jungki ublei ong ngala isi yaki namar ka jingle baman jungki ublei ong ba kilong kita kinong ile persya yanga bat nganom ichu yaki namar ladangi yai kentai ya kata ka jing ik ka jong Blei
ba Blei kring pa ngi daga Jingieit kuma bila keren mene Blei pat unsa eno yangi haka jingbaman jangi larangi ai kentai sa sem bako jong Blei unom yale persya ya kado mut ya breu kumulong hak por jong nowa kadon ka kendon ka ba Blei uhaban eno yo breu haka jingbaman ju na marula kentai labiang ya ka jing keren ke jong Blei te nantang yo I shusho ya ka jingpa jong Blei ya u noitul pa Jeremia sya kahima Juda haswa bikin leit lom rau sya kari Babylon Blei ula pa iki hendrai kila penstom yo Jeremia te Blei ong iki hau Jeremia khandru san ong ba wanum yam shu nam ta jengki wanum kuslai shu nam ta jengki ong la no iki ba ka jing suk jong Blei kam don shu apdeng jengki namar ka jing yai kentai ya kata ka jing ik ke jong Blei te menta ka don ka ni ka kendon ka ba Blei ru haban no elagi jong gibreu bikin sngo thu ya kata ka jing yai lai jengki no Blei te kan wan ka jing penshitom kanu kuno ka bangile lada ngi saila yo Blei ka don kata ka jingmi jong ka consequence mar ka bainong jong ka pop hi ka jing yap ka jing penshitom angyo iru ya ka nuksa jong ka nongba Nineve ka bala long ka nongba ka ba boman ka ba penshitom mi ki we ki hima haba ka job thma ki bat ka jingle boman jong ka kala kyu sedo ka khet ka jong Blei te Blei ong ba ya ka nongba Nineve ngan sa penjot hapo sau peusngi lada kam kala ka bamut kadon ka kendon te unu jona ulalet ban yalap ya ka kubor sa ka nongba Nineve hadin ba ula mi na ka ko jong brokha te ngi iba Blei ula pen impat ya ka nongba Nineve haba kala ka bamut bakala priang yo Blei te kalong ka jing hikai ngiro we wala Blei ula I yangi kata ka jing ik ka bom jukut ndrai larang yai kentai sa eka ka jing penshitom jong kata ka jing ik ka bakharau ro ka jing penshitom jong karo kolong ka bakham khrau haba ka khlan ka jing ik ka bainong jong kata ka jing le persya ro ka kalong ka bakhrau te kadon kata ka kendon bar uput ka jing ik jing yo Blei te iwe pe we nangi ki sngaw ki ka kubor te ngin ik yo Blei kad ba udang khot ingi in sngap bat ngi sa skor ki ten ka jong u ku Blei sibun ba minat ngakwa ban biang ki ba piong sepang ka kendon ne uput ba ka jing ik Blei kala ban bat ingi larangi yai kentat Blei ru eno men jong Blei ru eno kwa hi ban yai pasha bat ngi habangi kentat te mentang ngin leit ka sngi ka basaw ka kran sepang ka jing isen a bala do a di ban perkat ingin iktin do a kalong bapang not sisa lada ka ing ka yeng do lut ha ka bam khong lut ya baro ki tiar kitar ki jing don ki jing em ni jongi ni pang not hang ni ka jing is a bala do a ka kran sepang ka jing i ka jong Blei Blei haba Blei udang isen a handrai lada kata ka jing isen a jong Blei kala palat upot te kandon ke ke ba ka bainong ka bangi gi briung in hap ya leng ba nge kwa iba bansan ban sngob ha ban pin shayengi ya ni jing isen a balado a to be dai bat kan ka sngi ka basaw ni i kan ka jing isen a ka balado a te balai kan ka jing isen a ka do a balai kan ka jing isen a ka do a no namar ba ka jing ik Blei kalong ka ba bom jukut bat barobor ka ba yo a hendrai bon na ki breu ki jet mat kentaj ka balai ma ki jet kentaj ka namar ngidon kata ka kabu an pediang lane bat kentaj te hakano pat karukom ba kini ki breu ki kentaj ya kan ka jing isen a ka ba yo a hakano pat kurum kentaj ba ki don kan ka jing isen a ka ba yo a te balai pat ki kentaj hendrai ka jing kentaj kalong mangi pediang ya kata ka jing ik halade ngimpen I pat hakiwe lemba ka jing lek jungi lemba ka jing IT jungi lemba ka jing map jungi yakiwe I pediang kata ka jing e ba Blei ulam map e yangi hendra ngimpen I pat hakiwe ya ke ka ba ngilayo nya pet yang ke bangu I no Matthias kalong ka ba khatpra ka khot ka ba arphlai hadu arphosan ka crunch phang ka Farsi jong u shakri boman ka Farsi jong shukri boman hang neng ni pet khendiat lengkot phang ne jing ja ju ne u shakri boman kalong ba u shakri
udon karam hau kenrat ju kumba sipau hajar talent tekane kelong kebabon hadu kata-kata ki por ki bangun suara di kebabon ba hadu kata-kata si talent kaso kayer kat hadu ndreu hajar suka te ndreu hajar suka ada bon ba hadu kata-kata nlor kata ro ki por ki bangun suara ada ubri ulai blasis ni ki ai masjid si suka kum ya u non trai bawan on bla te ban pendap ya kata karam barok long ki tolak senam te kum no pat ula ban se umla asu namar ba umla asu lo sneu khiai la de uwan su konrat u pan map no konrat pan map kita hendak konrat ula map ta ka jing isen ula map no ya u inda ula map u no yo kita ka jing map ula mi sabar ka ba jia kalong ba u konrat syakri jong u ba syam ha u kumba ndreus pa arspa ne sispa kita kibenta lo ong ba unu map pad ya u kane kadai ke daw kane kadai kalong ke ba pensusi ya tau konrat bala map ya u mar u yo man map na konrat na ki lada ai kalong magajing tre ju kalong si jing im si im ro kamkut re ula map re ma u bala yo map unu map pat ya unong tre jong u mar ke wale ula set di u sa bendi te kata kalong jing pen bitar lab ya konrat hakaju karukom kajing long kajing bitar yang ni berublai la ublai ula ai kajing ai yang ni pat gim cema ai kata kajing ai haki beri ke badon kam yang ni haki beri ke badon kam hendak ini dalam suatu ni ban yasa meta kubor kajing ublai ban yasa meta kajing ik kajing ublai syaki breu banging yo ai kajing ai mangila yo kajing pun ma hendak ini ban yasa syaki breu na pen I haki breu ke ai banging yo ai tekane ke deka jing isen ai ke bala du ai yang ni breu bangi pediang drengim samar ki we kelong du ai no hangi ublai unsa bitar yang ni bat unsa penduk no ya kene kajing ai jongi Kureshbon ba banshan nga kwa ban pule artli ki dekot na ningkong yo honest kalin hong ka basaw ka dekot nyo bat khat khandai te ko hang ni ublei ulong ka jingieit ka dekot ba nyo ko ang ko heb be it dongin ye it parlokhi na ba ka jingieit kalong na ublei te we pa we baro ubait lakha ya u na ublei bat u ito ya ublei ha di kajing it kawan na ublei ladangi it ni la yangi la long kumbangi la kha yangi na ublei bat kajing it katkot ka bakat khandai ko ngi it mangi ya u na bar ula it shwa yangi dpi hang ni ba lada ni do ya kajing it ka jong ublei kan long kajing do yangi shisha kalong le na yangi ka bakrao namal balay ublay uai sebun te ka jing it klam pan pisa te nengi to ngi ya je kasi basaw kasi basan chapang kani ka kren chapang pila yo pediang ai pila yo pediang ai tengah kwa ye I ba minat ban sngom ha ben shai ngi khindiat ye kani ka jing kini ki mat chapang ke bangi yo bat ke ke bangi la ban ai Blei sibun ya kene kajing keli kajing ai ya kata ka jing it ni abang ipek sia ka jing long breu jongi nengkong abang ipek kajing im ka jado shwa ban it mangi kimi pa kila it shwa maki yangi balakha lapun yangi ka kemi naduk ka ko kala don kata kajing sung it ya ikon ya ka kon ya kon nganget pi balong ka kemi kata kajing ik kelas sedang lepa naduk bala seng ikon ka kepo kat nutam anda ila long breu sya ka perthai kata kajing ik pi la sya sitom bon benai bon ki benai bat kumta ban penang penstat pen het pensan bangi pet ya kajing ik ka jong blei yangi ro kadai sya kata kajing ik ka ba krau bat ka bala palat liam hadu kata ka bangi ni mlak ban siu keliang ya kajing ik ka jongi yo blei ba ublei hi upan pawe kata kajing it ka ba krau ka jong u ka bola ai cha ka perthai de ka ba upha yo jisu ukhon jong u ban yap nam ta ki pop ki jongi bun sen ngi perkhat ba ap ngandala kham kala ka jing im ka jonga bangan wan chok jisu henre ka bible ka pen kan mawi ngi ha ka sithi sha ki norom kanong ka basan ngat khot ba phra ba chris ulayap yapli yangi men bangi dang long ki ba pop chris sim layap nakam ta jonga jong pi ba ap
bangan haduk bangan nak ham kelabah. Hane ke Jingieit jong Blei ula penpau shna lepa naduk bangi long kita ki briu ki bala pop sisa. Kata ke Jingieit ke bala IA sya ke perthai ban penim yang iki nong pop. Te kata ke de jing penpau jong Blei ya ke Jingieit ke jong u. Baru Yohanes utho sti ke banangkong ke nong balai bat ke khot banangkong ong ba hakmi pi ke ba kumno kata ke Jingieit ke jong kwa. Ke bala ai hangi bayangi on khot ki khon ki jong Blei. Ha bayangi la penia khlat ke pop u isayaw tho san pandai ke khot ke baar amba ke jing bam hok jingi kala penia khlat no yangi nau Blei. Te kata ke jing penia khlat ke pop lamba ke jing wan jong Jisu kala don kata ke jing penia so pat hapreng jongi. Ni ki balong kita ki nong wei ki balong ki nong isun maru Blei. Kena lamba ke jing jong Blei ke bala penpau sya ke perthai baleng bau Jisu Kris yangi la ban khot pat ki khon ki jong Blei. Mar ke Jingieit ke jong u Blei ula siu spa ngi lamba ke jing yap ke jong u Jisu Kris. Te ong hakmi pi ke ba kumno ong to pet pi hero katno kata ke Jingieit jong Blei hingi. Ba ngi la long kita gimrau ke pop hendrai urang kloi pan khot ngi ki khon ki jong u. Ban siu spa ngi na ke jing tim jong ke pop ke jing tem rau jong soitan. Padu Jisu ong ya kata ke Jingieit ke balo IA haki senran ki jong u ong hau Yohanes khatsan khat ar ong ngai ke hukum happy ba pinya iwei te ka ong ne kumba pila yo kum ta pin IA Jisu la ai pa kata ke Jingieit ban yap nam ta jongi kum taru ngin ya i parlok ngin ya i para benriu ngin ya i ki wei la ki dei ki bahayeng sam jong pi ki bahayeng sam jonga ro ngidai ban i ki bad kita ki bom dei ro ngidai ban i ki la ka Jingieit ka ba kenja Blei ngila ban i ki ba kin itu ya uta ubla khot yangi ubla suspa yangi na ka jing tim ka pop jungi ka ka siti ka banangkong u Yohanes kal nong balai khot ka ba khanriu ye thu yangi ong ba hangning le itu ya u bau ula penpau ta ka Jingieit hangi ong ba ula IT no mu ya ka jing im nam ta jungi ong hane ba ka dei yangi ro ban IT ya ka jing im jungi nam ta kita ki pra bangai nam ta ki wei nam ta ki badon kam ya kata ka Jingieit ke jong Blei bakin yo mat ya kata ka Jingieit ka jong Blei namar ngitip ba u Blei ulong ka Jingieit te kita ki ba layo diang kata ka Jingieit ke jong Blei ro ngin penpau ke Jingieit jong u Blei sya ka perthai ka ong hane ladangi i sisa ya u Blei ngin pep ban pensisa lani ban reflect ban penthabaya kata ka Jingieit ke jong Blei seki wei. If you truly love God, we will not fail to reflect His love to others. Ba ngin penpau sya kata ka Jingieit ke jong Blei ru seki wei. Te ki don sibun ki jing batai ha ka Bible ba u Blei u penpau ke Jingieit ke jong u syangi ban ngiru ngi i ye ki wei da ka bangi itu ya Blei. Namar uta uba itu ya Blei udon ke Jingieit. Baru tahu bom itu ya Blei don ke Jingieit te kumbadon ke we ka Jingieit khnak ong ba ubriu u persyang ban pelai im ya tau puseng bolos sei tau puseng la pu yu te don we ubriu ba ong ya tau nong pelai ong balai ba me pelai ya tau puseng na lor ba udang pu ya mero marun udon gabi tau puseng te ong ba uni puseng ka kamram ju ka deban po kata ka de jing long ka jong u te u ya tho wong ba ka kamram ka jonga ka deban pelai im yu kata ka Jingieit ya kita jing thau ka no tam mi ki ba u Blei la thau ki ban kami ka jing pen im ka jing suspa compare la phim i yang ala ni phim pi la ni pi isi yang hanrei kata ka Jingieit ka jong Blei la da kata ka la don lepa hanga ngan i ye ki wei dan ngan i ya kita ki bom dei hok ro ban yo ya ka Jingieit la ki le sniu yang ki le kumno hanrei la ka don sya kata ka Jingieit ka jong Blei hanga kan mela ban pen kelai haba kata ka Jingieit ka jong Blei ka kata ya ka Jingieit jong asimet ku Blei bon ba minat de ke bangi yo ke bangi pediang ngi de ben ai de ke bangi yo no Blei ka Jingieit ke bangi yo no Blei kata ka jo ka Jingieit ngi de ben ai shi ki wei pat ha ni ru kom ni la ban plai ka tin ya ga Jingiim ga jangi sheki wei pat kana mengila ban kringi ki ka hima ga jong Blei de shwa mengin pen kot ngakwa ban bo ni ga jingkeli ya ki nong pet gi jangi ki para lok para jor para banget kani ga jingkeli ke dei ya nga bat ya pi
kumno ka pen pau baga jingieit ke jong Blei kalong ke babam jukut bat henrei ki jing bentoy jong kani ke jing yadei ka shong ha ke jingieit jongi langin pediang ne kentaj ya ke jingieit ke jong u ngakwa ya pi ki paralok parajor ki para banget ban pusan ni ke jing keli balada pi don por ban sngo ban bo ya ke jing jubab jong pi harum jong ni ke program kalong shisha ka bas sngo tanat bangila banyo i ke jing mut ke jong pi shapang ke jingieit ke jong Blei ke jing ya per ke jingieit ke jong Blei ke jingieit para brio kadang bangila ban sngo thu ban nga kwa ban ai ku Blei biang ya ki paralok ki jonga ki bedon bat nga hani ki por ya ki idea bepila ai ya ki mat bepila ya sam lang bat ni nga kermen ba ki paralok ki parajor ki parabangit ki pape ini program kin yo ya ke jing kerku bat bakiru kin ya sam dan bat cheki weipat ti shwa bangin penkut ngin penkut daga jing duai ban nga kwa i ba minot ban sngo ban penduai penkut Tamen duai. Ko pa jing bah penengi aingo ke jing kerku ke jame ha ke jing im jangi ba khamtam me ke jing ik ka ba mayan Blei ka bala ai yu Jesus Christ syak perthai ban yap ban sim spa ingi ban pen im pat ingi a try ban ra e kata ka jinglong ke jong Blei ha pedeng jangi wei pe wei ba ki wei kin yu Christ ha ke jing im ke jangi irap a try la ba ka ne ka jing ya pule ke jangi kan irap ingi ban san ha me Christ ban ngin teng shan shi ki wei nam ta ke buram ke jame Hagertem Jisu ngaduai. Amen. amen